Arlok Baro, Namar Jong Jingpynbna ka klam COVID-19 ba ka Jingpur state jong uniu knyang Jingpang, hakari ba ka perthai, kalong ka ba state, kumta khnang banla bante lakam ya kane ka Jingpur state jong u, ha kane ka jilla ba ka district jongi, ka deputy commissioner jong ka Bhoi district nongpo, kala penjari ka night curfew lengba ka section 144 CRPC habarok away ka district, nadu ka porch pobje min made hadu san bje min step man la ka singi, nadu ka arpu artrek ubnai basaw hazar arpuwe, hadu shipotrek ubnai basan hazar arpuwe. Kane ka hukum kan omtrekam satiai ke security force, medical team, pharmacy, police, fire service, MEECL, NIPCO, power grid, supply department, FCI, PWD, PHE, veterinary, post and telecom, communication and IT service, press, petrol pump, bank, treasury, karkhana kali kinongte sarkar badan duty, hendrai kiriban buat renti ya kikandan bala ada ke sarkar. Kane ka hukum kantri kam no shisendan hadu pandapan da kumbipan. Bat ladalap ye ki bepen ken ya kate ka hukum on penstam yiki kat kum ka ai. Kublai shibun.